Ka office jong ka Deputy Commissioner East Khasi Hills District kalapan mi ya kajing betha pat ba bakat kum kajing pentip lepa jong ka India Meteorological Department kala bandon kajing kala kasun beneng Naduh ka khatsan Tarik hadu khat khandai Tarik mentau benai haka kerwo la ya thu ba hakini kisngi ba kala bandon kali air ke bajur rengkat uslap pat kali Leilieh hagi kat tu kat ni kijaka kumta la kan tui kinong shong snong bekinong ki bapet ngor pat ban husiar da ka bayada lepa ya ladi lakan tu bakidei ban kmi bat pan scam bha ya kitiar gitar ki bala pan syarong hakal air kum kitup ding kitin sop lani mauid basong senjor kitin sop thenyut ki signboard bat ki we ki mar ki bala ban syarong hakapor bajur kal air labatha balada ka jing balai li kalong ka bajur lani kalong ka ban net slam kan bhashi bun ban pendan kam ne ban pen me kitiar elektrik kum ki mobile istri radio ki television bat ki we ki tiar ki bapendon kam da ka bor elektrik labatharu bakinong shong snong ki de ban long ki bapikir bat ban yada yaladi namar ka jing shlei kala banja hadien jong Lapbah khamtam hagi jaka haru jong ki wa bat ki wa dut ki wa ba bat ki kshat hakapor bajur slap namar tikna ka bor jong u bat labatha bamdei bantur lani yad ki jaka bajudon ki jing shlei bat ru ban kiar na ki pos elektrik ban light na ka jing shabat haka boarding lakan tui ki pat ba ki dei ban kiar ban mi shabar na la yeng hakum kini ki por pat dei ru ban phone hau number iwe ar lada don kam kinu ki jing yarap lakar pa ki pat ba ban long ki ba pikir bat ban shime ki lat jing yada ban light na kinu ki jing ban sao